Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kad bagajela kadang penlong ya ke jing rakhi jubili ksiar lane ke jing dap san posnem jongka hamadan polo daki spa angut ki dikhot jongka hnyotrap achik national movement hapo ke jing elam jong presiden barangba ba lamprang karbani kila hier shakhapu jongka jela meghalaya bat asam ban penyang ya ke signboard bat bantung ya maput ban pensisha ya ke jinglong terai jongka jela ya ke jaka daki spangut ki dekat jong ke HANM na keleng ki district kilami renti syriak ban let syashiliang jong ke wa kupli bat kila thung yu mauput nadu basdang jong ke jingking wa kupli kabadan hasnong sapai West Gentia Hills district hagini ke jo ke jaka ke HANM kala penlong ru ye ke jingelang ke balingkot ha kabala ai jingkren do presiden barangba uba lamprang karbani Presiden jong ke Ribhoi uba Pateng Mersing, but Vice President jong ke West Khasi Hills District uba Will Sok Shang. Haba keren hagani gasngi ki nongkren kila ong baha usnem arajar pra la seng ye ke HANM halor ke nongrim ban yada yo uput usam bat ke khendau ke siap jong ke jilla bat kani ke seng kan yang skem hala ke nongrim ke jongka ban pentikena ba ke jaka puta jong ke jilla kan leit satya sha asam bat ka kloy banya khun wat la ka dei banya snam ru uba lamprang karbani ula penken mau baka HANM ka dei ka seng ka bale daki kam da ka ktin bat ula ong bala da ka asam kadang yai piteng ban kentur pot kane ka seng kan haban pen i biang da ka bor kum bala le hausnem arajar shipo ha ka bakala rat naphang ki mauput jong ka jilla asam bat kum juru hausnem arajar khatlai ba ka jenrat ya ka police outpost jong ka asam Riboy district Nah, kata peranaknya Protection sel hang ne ha border hawa kupli ka bahap hapo ka supai raliang banthong ya umauput mausam bat ka signboard kalong kum sibenta ban yada ya uput usam bat ka khendau ka siap jong kari bat ka jaj benreo nama kum kini dokumen baka seng kalayo hado arphonyau riu pusan pon iwai sau square kilometer la dep kni jubo dak sarkar Asam ya kijaka jong ka Meghalaya kita hap siar ka bahap handong jingi doloi siap kalong khatway pon arpho square kilometer harata chera narpo kalong riu pusau pon not square kilometer ha block 1 jainte hill kalong san nyeulai pon sansau square kilometer ha khanduli ka badai ka benta jong karaliang kalong khat ar pon prapeu square kilometer ha block 2 right nong tung
Khairim simship kalong iway not kendai point pra square kilometer. Hakana para bilang kata melim simship kalong ar kendai square kilometer. But bokla para kabahapa pok hima nong spong simship kalong 1 point sanyau square kilometer. Nong wa mau temur pok jingpai jong nong wa simship kalong khatlai nyau point san square kilometer. Halangpi right mensau. Kalong ar kendai pra point nyau square kilometer. Hasisang reserve forest kabahapa pok himarambrai hakitan kersai kalong iway lai point sunlight square kilometer. Bat kiwai. Te haba kumne hato ngin syong klikni ngin susap jar kat kene kejing jaka jubor jong ka sorkar rasam man lakapor yaga khendau ka siap jong kari uhnyo trap bait nuksa men haka kasan terek jau benai di sembar men sem benai kat bau kurat sangma ubre chief minister jong ka sorkar Meghalaya kumjo ba preston kum dibis CM rangkat ka kabinet jongki kila khot yang iki seng balang kila khot iki diskonsil kila khot ro yaki political party baper bania tai ya kene ka long pending issue Henry ka sorkar Assam piken maunem haka to ka jo ka tarik ka sim kabu dak bakyar syamaulang kona ban thau banwo ya ka jaka puta jongkari kasi hato pinchania ya kum kene ka sorkar Assam namar kata ka seng HNM Lantukson sel ka wan hang nei ban ya dalopa ya khendau ka siap jong kari bat ka jaj penreu ha ka jing sakni jubor jong kitai ki jaka ka sorkar jong ka sorkar Assam ka long ka ege ba penso bitar yang iki samla kari namar ka jala Meghalaya omdai tang ka ba omdai ba katang bakak sakni ya khendau ka siap penrei ya ka omdai tang ba ka sakni ya khendau ka siap lanai ginong kenti jong ki khasi penar ka jongi Henry ka ba sodom susu kalong yangi ginong sunong hayangi ki samla kari kalong namar kaju penthut barbor bat pendik nakapor sakapor daki prut Assam ya ki patba nong sunong jongi ha ki banta jong ka khaput kam dairo tang sisin lano Henry ka jing kaju jia khakha nama ki prut jong ka Assam kim pushe watang khnero ya ka sorkar Meghalaya jongi namar ka jing tutbor sebab palat adangi phai ha koi kaliang omla banlen baka sorkar Meghalaya kala syuburam sa ya kata ka stetosko namar ka stetosko ka batai syai balada ka sorkar Meghalaya ka the jingirap hagi benta jo kaput bordar ka sorkar Assam kamdai ben pentot lada ka sorkar Assam ka wan the development hagi border area ka sorkar Meghalaya kamdai ben pentot Henry kinegi ai Kim Shem Latraikam Satya namar kidak kisin berkijingjia ki pen isai kedar haba ai surok ka sorkar Meghalaya kum na athia bari sya umsak ki pulit Assam ki wan ban pensenge Henry haba ka Assam ka siangrong na kham paduli sya mau sikar lang bak langpi ka sorkar Meghalaya kamnot ban pensenge kamnot ban saham nalor kata susu ka ME PDCL katmu ban ponpoi boarding sama diang senam bat umyap ki pulit Assam kila ban sange hado kata ka skim lahap ban subu teng no kumto namar doktor ulting umnot so ban trei namar lasya berngem berset ha ki pulit Assam parari ladang yeken ni kijing rakhe nama kijing kenjo san posnem tek lane kata klun jubili jong ka Meghalaya ka HNM ko ong kumne kumno ngin rakhe namar ki pajbak basyong masak thang bodar kidang im ka sosat berka kim khat ladai ha karoi kapar ladai ha kayo kam yo jam ladai kayo kam yo jam bat kumta terter wat ngi ki basang basyong basa hang nei hapo sor sholong ro ngidang mat nyenjar namar kata ka jala Meghalaya jungi kepala kot du kerta ke basan posnem ladangi perkhat seni bha ngidang don bunjat kibangin samat namar ka jimbom patti kna upur usam bapura ka jimbom yo kam yo jam jong samla belang astat hala ka jong ka jala hala jong ka state
berkejeng bom padla jong ke skor India ban pen scam yang niki anjim klan ban yada yang i bat dia ke pateng ke ban saka kum ka inner line permit ane kata ka ILP berkejeng bom pat rong jong ten kasi karo ha ka khit ke ba pra jong ka kuson jong ke India khaba kine ki dau ba dau san ban reu bat ki wei tim pat long ngis ngau bangidang chate mrau kumno ngin rakhe kata ka golden jubilee ngong ye ka sarkar India ka ongro ye ka sarkar Meghalaya ai hangi kum kek benreu ya kine ki mat ki jura ka ba kum kari ba benreu ki angnut hangta ka ngin saya rakhe lada pin ong ya rakhe si sementar ngin ya rakhe dong ya rakhe si sementar ngin ya rakhe hoit ngimla ban len ba kene ka sarkar MDA menta kelasang yat sekmat hagaban yat sekmat hagaban persyang ban trai ini ki isu ba isu san henry ngimtip hadu lano banyo berhanu bukan kot bat kalong ke basusi namar ba ka sarkar Meghalaya kawan the ki kampen roy kumba kalajia ni sngi ha osnong umat kumba kalajia osnong umwang kumba kalajia ne po ka ini ke snong kumklet barapator henry kinong snong jong ka Asam kiwan ban pentut ke belajar ne umat laylam snon dau nong mikmat wei UMLA na kuhati ban kit itu kipat jong ki paradok persnam jing teh bodar namar kata kum ke benreu gidon kami nong yalam gidon kami nong mikmat kibaslur bat kibas sempang nang ba ki parari jungi ba song teh bordar kinom song sir bat kinyo mensim wala do poy nonu put ban snamro nak benta ban da ya kendau ga siap ki paro pasnam jungi teh bordar ki song he mensim lada ngi kum ga jalla ngiyo ya kinom ikhat pajba ki baslur ya ka jingi sia na benta ban da ya ka hok jong kari berkajat benreu kentang yawai ki samla kari jong kajat benreu ki mahami ke skor Asam balada kandang yai peteng yang kam bi anjung ka lada kadang le ki kam ban pendek pentut lane ban kentor yo put usam jong ka jaj benreu ki samla kariro kendang yai peteng ban yada ya ka kendau ka siap ki samla kari jong benreu kendang yai peteng ban yada ya ka hok jong put usam bat kawai ngakwa ben ong syaki parari jong ka jaj benreu ka jong ki wei ngim tre ka kendau la jong ngim yai penne ka jong ki wei ngim tre henrei yau put usam la jong ngim yai ada namar ngitip syai kedar baka kendau ka siap kadai kari lada deng du no ya ka hok long trai ya ka kendau ka siap kamot ngila do ya kari kata kadai ka nongrem ka baka seng H&M ka yeng nak benta ban yada ya ka jaj benreu nak bentaban yada ya kendau ka siap nak bentaban yada ya put usam ka bangila syakni haman laki jaka hoit ngimla ban len hakine ki sanpo tali kisnam nado bangiyo ka jong ka jala nado 1972 ka jala ka kiu sajong ka jala ka kiu sakmat hakaroi ka par ngimla ban klet haki par mursua bangadang kena ngimdon tulan ngimdon bypass ka roi ka par ka kiu kinong ilam seng balang jungi mensua menta kilong MLA kilong minister kilong misi ngila kiu kan henry ka H&M ka yang norem kam don jingmot ban yakan ni kroi ka par ladai ka kendau ka siap ngadu no he ingin roi ingin par he ingin sna surok he ingin sna jing school he ingin sna footpath haba ya kendau ka siap jong ka jaj benreu ngila syakni haga sarkar Asam kane kadai ka isu ka khmat ka ba ka H&M ya na ka ba ila switch la store ya ka H&M nadu usam jar pra kalong ban yada ya kendau siap ban yada ya kari bat ka jaj benreu ka seng H&M ka kendak basai hagi sya hagi ne ki snem ladap ngila berngem bada ka sarkar Meghalaya bar ka sarkar Asam bar ka sarkar India kimla ban penbaj perusam ngin penbaj Cino kum keseng kum kisamla kari henry baro siketo balai ngisap jar nama ngilayo i bakal sarkar MDA kelah persyang kadon kejingekan menteri rang ba jong ka sarkar Asam bermenteri rang ba jong ka Meghalaya
Henry ngi baga Sarkar Assam ki Pulit Assam ki Sim Kabu dapat pentut dapat pendek jayu haraj merwet kino susno jong Assam kilawan penjot penpra kilawan destroy ya uwai monorem NRGS hatong shania aku mengene Sarkar Assam kadba ki artli ki chief minister dang ya chekmat namta penbaj perusam Henry kino susno jong Assam kidang lek ki kam ke ba kum ka jaj penreu bat kum ka seng H&M ngimla ban priang berkene ke jingle aja dong sedong juga Assam ke penbitar yang ki samla kari ki kanchai bada ke Sarkar Assam kada ki Pulit Assam ada ki dong sedong ke Assam kita yai petang di kambian ke sengro kimban seng intang yai petang nak benta ban yada yal ke jong ke jaj penreu ban yada yal ke jong ke kendau ke siap bat ban yada yal ke jong uput usam ke ba ublai no burung tau ul ayangi nadu mansua ki kulong kuma kata kadai ke jing berngem jong ke seng H&M nagamenta ban yada kerpang ya uput usam ban ke kendau ke siap jong kari bat ke jaj penreu putan uput usam kadai ke jaj penreu kabayem Henry lada ngidu no uput usam ngidu no kudu siap kemut ke jaj penreu jungi kan saja ha kawai kesni Henry ni kenda basai kum samla kari ngem kwa bagi penreu kanja Henry long kabolong jakar barja ngin yada baik ya pudusam ngin yada baik ya kenda siap jong kari bat ke jaj penreu nama ngi la ha kini ki snam hari pos nam ka kenda siap ka brai kan nong kan pi jong ki khasi penar ka kenda siap ka badai ka kari ka ba uplay lai kerpang nado rilang hado kupli kadai kari khasi kata kadai kajing angnut kajing kwa jong ke H&M ko Sarkar Assam wat yelekai yak samla jong ke jaj penreu wat pendom yak samla kari wat penbitar yak seng H&M yo ngun jubab biang kumbang la jubab haus nama yak khatlai bangilej banrat yak yang pelet bat ba ikul sam nama kon snayeng bi an hak hendak siap jong ke jalam kali ya ko Sarkar Assam wat penbitar yang samla kari yo ngun jubab biang kuma jubab haus nama jadi pau aja si pau dak bangi hiar sablok tu ban jenrat napang yang mau put mosam jong ke Sarkar Assam namar kon snabian kon thong ma put bian hak hendak siap jong kari bat ke jaj penreu kita kidai ki jingkren jong ke senger cedem bat jong samla kari lengba ka land protection cell jong ke seng H&M kine this is the beginning kanai tak jing sedang maham samla kari ya ke Sarkar Assam lemda kumta nginom sung thaj nginom sung kli namar kari nginom sung kli namar kali salat dapang salat dapang kublai sibon Yuan da kamen sim ka jing saukhya Yuan da kamen sim ka jing kit kli bat ka jing kit ram ya kari bat ka jaj benriu ngim kwa syu bangin kerantang nak aktin tang lagi social media Henry hak na ski na kalyang jong ka land protection cell jong ka H&M ngilale da ka kam bat ngilawan hak na jaka ban si yang na signboard bat yaune umau put namar ka jing saukhya na ka benta ka riba ka jaj benriu namar ngioi bana kapor si kapor ka jing syak keni ka jing syak klun ki jaka ki jongi hak ka Sarkar Assam ka bangi sausi bat kalong bana kaleng ka Sarkar Meghalaya kamdut banang watang sikentinru ngi kum ki khun samla kari ki badane ka jing bakli na ka benta ka pateng ka bansawan banera yo put usam nyuan hak ka jaka na ka mensim ka basaukhya ban thung ne mo put bat kane ka sanbot ban penpau sya ka Sarkar Assam ba nginginom kwa ya ka jaka jong Assam ba bangin sim tangsin siro bat ka Assam ro nginom kwa bakan sim ya ka jaka jong ka Meghalaya tangsin siro kane ka dai ka message ka ba clear sya ka Sarkar Assam ba sobha wat nom pendiksu nang ne sakmat kumbang ilay osngau no presiden rangba menewang ba kane ka dai ka jing senang jong ka H&M kala peni da kikam namar ya ka H&M la suit la shore baniada ya put usam baniada ya ka khendau ka syab kane ka dai ka nongrim ka baskam ka bala seng nadu arhajar pra hadu menta baka H&M kaniada ya put usam kaniada ya ka khendau ka syab bat sakawai ngi kwa pan pau ba menta ka sngi nyawan khnang ka jaka ka dai ka ba
ngi na kalian ka seng SNM ngim nam kwa ban celebrate ya kana ka jingdap san phau snem jong ka state Meghalaya ka jongi namar ngi sausi kum ki khun samla namar ka sarkar hakne ka sngi kale celebrate hangte hapo madan polo henrai na kalian jongi ka SNM ngilawan sakane ka border area ban pej ya uput usam namar ngi iba ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kilaya penbej ya uput usam la kat no balai menta henrai ka bangi sausi kat ba kini ki arngut ki minister kinang ya penbej ka Assam kala dang keni ya ka khandau ka syap jong kari ba I ke jongi ni doni ke saukhya ba nyoi ba ngila balong ba kane ka sarkar Meghalaya MDA government ka dei ka sarkar nyangko ngu jong ka sarkar Assam balai ngil ha bang kumta namar nyoi ba nakapor syakapor kane ka sarkar Assam ka Chaiwan Klun ka Chaiwan pendik syaki border area henrai ka sarkar Meghalaya kamdun basaham wat sikantinru ngikirpat syaka sarkar Meghalaya banang ne sakmat lada ka sarkar Assam kale persya ka kluni ki jaka sobha ba ka sarkar Meghalaya ru ka de banle kumju ngi na kalian juga seng SNM ngila IT med batman sim lada ka sarkar ka don kam ha ka no kapor lada ka sarkar Assam ka pendik na kalian ka seng nang ne sakmat ngile nakikam kenengi kwa ban penpau sasisin syaka sarkar Assam ba sobha wat nom keni su ya ka jaka jongi karikasi bat sakawai kwa ban penpau ngi na kalian ka SNM ngi penpau syaka sarkar Meghalaya bangi nginom priang dalai ro ya ka tu ka jinge kran ka jongpi ka ba ki ongka give antik policy na kalian ka SNM ka kran syai banginom kwa nama ladang ngi ailat ya ka tik and give policy ngi su thu syai ba kajaka jongi kan lek be sha Assam u Assam unom ai wat tang sin siru hanrai Meghalaya kulai ban ai dai nak dawi kwa man kan syai ba ngingim kwa ya ka duka ka polisi ka ba ka government kalai penbej ngine kana ke SMI kan syai ba nginom piang dalai leiru bat nang ne sakmat sakawai kwa man penpau bagane ka sngi ka jingwan ka jongi ban si yo ne maput bat ya kana sanbut ka dai bangi persya ya ka sarkar Meghalaya ya ka jing celebrate ya ka jingdap san phau snem ni sauleran kum ki khun samla ban celebrate ban lekmen henai balai phimla ban penbek ya uput usam ha shwa ba phim celebrate ya ka jingdap san phau snem sibun ki mat jingdawa ladangi penpau henai ngem kwa ban penpau ka sarkar kam semle henai ka supen bi yo pai ba kale tang mandap rukom henai na kale ka sengen senam ngila pek khmi ngila wat benia bakane ka sarkar MDA kam semle nam tau pai ba dei na takadau daga jingsok khya ka mensim ban ba ban kit yala ka jong kari ba ka jaj ban riu ni wan ha ka jaka ban si yo mau put bat nang ne sakmat dang bun ki jaka ki bangin salit ban thung yo mau put la ka sarkar kan skapjar kane ka dei ka khubor ka ba clear sya ka sarkar MDA tole kloi ban penbai ya uput usam jong ka Meghalaya ka jongi kawai ne ki distrik ba sakta ba ha ka badai bat ka jing bombe uput usam ubat tikna kata galong ban ka por kapor ki pardo prasnam jungi ha kitei ha ka pahapo ka te distrik jungi kimat esibun jing e na por kapor ka ba nginum la asu ban batai gai ki bala jiaho ara jar sifau ha ka ba sangut ki khot jong ben reu la duai la jong jim ha ka jing shalet ban hakmat sarkar Assam bat ngi kwa badong sakano ngut su ki snam ba koridor jong ben reu gudang jauh snam nomor kari mentaka singi iko aban phai shau snam ka spa nyu par ha ka ba mentaka singi ka sarkar karakhe ya kata jindap san pusnam henrai na kaliang juga HNM land protection cell ngim kwa barakhe lemba ki rong ki rup durbula katba kari ba ben reu pat kadang kang kadang pertasla naga por jakapor kane kadai tang idak ibarido ba iko aban ai ka message sa sarkar ba kan penbej no upur usam ubati kana lem kumta ngi ki dikhot jong ben reu ngim ban se ban long ki paya ba ban yada ya upur usam juga beri nyotrap hi borok kawai